Ka kerteng jungan igi cingruai tu pun krek kadang biang kebor. Hajing yai lenti hang ni ha perthe bun selai jing im mi bin sep ei Henry la kata hal ba pai shu blei jing i blei kadam kashlei Jisu om pen na ka jing tim uong nga balong ka jing pin jenjar bat kordin hang ka hilawai hasi yon bakuy utrai alok ba itu penkren kadang biang kapor ai ti sutrai bau ai bor jing long po baro ngin pre ban shakri yublei ngin ong kle kum tangi yo i jing snim ka perthe jing sniu babun jai bas ngau shir khe ban penting pen smiya ki khun u blei ba pop kin ngam kin jon syarai tu duai ki khun u blei bangin lai naka du jok shir khe Bor perthei kendo burong blei kan po kasion ya u kanu alok ba itu penkren kadang biang kapor ai ti sutrai bau ai bo jing long po baro ngin bre ban shakri yu blei ngin ong kle ban shakri yu blei ngin ong kle